Ui, glory. U jumai uba radbah bad uba khraw uba kot shaduh ka bor 7.4 magnitude u la lyngshop ha ka thaiñ Western Colombia ha ka sngi nyngkong mynta ka taïew, katba ka pyrthei ka dang sah ha ka jingsheptieng bad ka state of high alert. Te lada phi kwah ban tip kham bniah, sa sngap ïa kane ka video haduh ban kut. Bad wat klet ban share, like bad subscribe kumjuh ïa kane ka channel khnang ba phin ïoh ïa ki news update ki ban sa wan. U jumai u la khie ha ka por 7 baje 34 minit ha ka por mynstep. Ka jingpynkynriah bad ka jinglong jingman ha Bogota. Ha ka nongbah Bogota da ki spah ngut ki briew ki la hap ban phet na shabar ïing namar ki don ki building kiba jrong. Ka jingkhynñiuh ka long kaba jur. Ha kane ka jingjia ym pat don kano kano ka khubor kaba la pynmih, kaba pyni ba don ki briew kiba la ïap lane kiba la mynsaw jur na kane ka jingkhynñiuh jumai kaba la poi haduh 7.4 magnitude hapoh ka ri Colombia. Demonio, qué temblor tan mal parido. Esta mierda por si Uy, ¿cómo están? ¿Cómo? ¿Bajaron? Acá también, acá se cayó todo. En Pereira, en Pereira se cayó todo. Bien, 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 ¿cómo están ustedes? Marica, menos mal salimos. No sé, por eso estoy llamando, Nata. Ui, glory.